Ka KSU Students Union hene ka janmet ka aru frateri ku naitung arjar arpusan kalalek khynra ya ketem sa beaiñ ki Poiwir hajan parking Paltan Bazar kantonmen ki ba markhab bet kisnong kum ka mauba kanong sopo opor mauprem hagani ki jinglet khynra ka KSU Students Union kalalap bagi Poiwir ki basa hagate ki jaka kim don ni ki kot kisla ki babiang kum ki ipik bat ki wei Hakani ka ketem la labru ya gi jingdi penbuat kum Drok u kynja bat ki wei kate ke jaka ka longru ka ba assignment hadu kata-kata ke jing jabo per ke jing sma ka ba mi na kate ke jaka kakta ru ya ka kot ka khia jong ki bobon balang ki ying sa ki ba maki ki saru ka long thik kum ki ying haslam ke la syuker mulu mala di ki plywood bat sundukot ka jaka ka bakim klem ka pankhana bat palat san phongut ki basa hakte ki jaka kentup ki nong khi Drok kynja bat ki wei nagaleng jong keseng kala shim kesen jam ban beno ekini ki breu ki basa ha kane ka jaka bat phalum shisndon ki tiar gitar jong ki bat beno bakim dei shu ban wansa ha kane ka jaka tan ni kapar kik di Siap lah. Diam.